To ha kane ka sngi pat sa shisien nga don ban ai biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha phi, kaba nga la sdang mynta kane ka taïew kaba la dep, kaba nga ai kyrteng Ki Nongrim Shakri Blei. Kane ka dei kaba nga kwah ngan hikai biang ïa ki nongrim ha ka jingïadei bad ka jingshakri shisha ïa U Blei. Namar lada phin pule na ka Baibl phin ïohi ba U Blei, lehse ngan ai kane ka jinglamphrang khyndiat halor jong kane ka jingkren. Phi i, haba U Blei u mut ban leh ei ei ha kane ka pyrthei, naduh ba sdang jong ka Baibl ngi pule, u dei U Blei uba don ka nongrim. Um ju leh ei ei shabar na ka nongrim kaba u la dep buh lypa. Haduh mynta ka sngi ruh, kam pher la ka pyrthei ka kylla katno, ka stad katno, ka nang shai katno, U Blei un ym kylla na la ka jong ka nongrim, bad ka pyrthei kan hap ban wan sha ka nongrim jong U Blei. Ym don ei ei kaba U Blei u phylla ne u kyndit ne u lyngngoh ïa kaei kaba jia. Ym don kaei kaei ruh kaba pynkyndeh mynsiem ïa U Blei haba ki don ki jingjia ha kane ka pyrthei. Namar baroh kaba U Blei u leh ha kane ka pyrthei, u tip ïa kaba kut na kaba sdang bad ïa kaba sdang na kaba kut. Bad une U Blei u dei u bym don kaei kaei ruh kaba u leh shabar na ka nongrim ka jong u. Na kata ka daw nga shait sngewtynnat ba nga kren ïa ki nongrim. Nga shait ong ïa ki briew kiba bun bad ngan kren ïa phi ruh ha kane ka sngi. Don nongrim lada phi leh ïa kaei kaei ha ka jingim. Don nongrim kaba skhem. Namar lada phi leh ei ei da kaba phi khlem don ka nongrim, phim don ki nongrim ruh, ki principles ruh phim don. Ka jinglong, ka jingshakri Blei ka dei kaba bakla, ka dei kaba ong noh kaba shu long tang ka jingïalehkai. Ba lada phim don nongrim ha ka jingshakri Blei, phin poi sha ka jaka kaba bakla kawei ka sngi. Phin ïakynduh jingeh, phin don kulmar jingmut. Na phi ïakynduh ïa ka jingkyntiew ruh phin kulmar jingmut lada phim don nongrim. Te ka daw ka nongrim ka donkam ha kiei kiei, ka donkam. Kumba U Blei u kren mo, u ong ha katu ka gospel ka jong Mathaios, ka lynnong kaba 7, da phi pule naduh dkhot kaba 23, 24, katu kaba ngi tip lut baroh ba U Jisu u ong, uno uno uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad uba leh ïa ki, ngan tharai kum ïa u briew, ïa uta u briew kum u briew ba stad, uba tei ïa ka ïing halor jong u mawsiang. Phi, katu ka dei kaba kren shaphang ka nongrim. Ba lada ngi don nongrim, ki umsaw, ki eriong, ki jingshlei um kin ym lah satia ïa kaban pynkyllon ïa ka ïing kaba don nongrim kaba skhem. Hynrei ka ïing kaba tei halor shyiap, da ka wan ka eriong, ka umsaw, ki jingshlei, kin pynkyllon, bad ka jingkyllon jong ka ka long kaba khraw, ong U Jisu, namar ka shong ha ka foundation, ka shong ha ka nongrim. Te ka daw nga kwah ba ngan da kren bha ïa kane mynta ka sngi, ba ai ba kane kaba nga kren kan long ka jingmyntoi ïa phi. La ka long ha ka jingim shimet, la ka long ha ka longïing longsem, la ka long ha ka trei ka ktah, ka khaïi pateng, ka kamai kajih, la ka long ha kano kano ka jaka kaba phi trei, ha kaei kaei ka jait jingtrei kaba phi don, lane ha kano kano ka jingpule kaba phi don, lane ha kaei kaei kaba phi leh, bad khamtam eh ha ka jingïadei bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Lada ngim don nongrim, nga kwah ba ngan ong beit, kan ym poi shano shano ruh, kan kut ha ka bym myntoi, kan kut ha kaba lehnohei. Te ngin ïa peit ïa ki nongrim, nga la pyni mynta kane kaba la dep ïa kawei ka nongrim, ba haba ngi shakri ïa U Blei, phi dei phin long prepared ba phin ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun. Ka dei ka nongrim kata, kata ka dei kaba, ym dei ba nga kren nangne ba nga long negative kumba ong ki briew, ba nga kren tang ïa kaba ngin khmih lynti kaba sniew, em. Da phi khmih lynti ne phim khmih lynti ruh, ïa ki jingïakynduh hi phin ïakynduh, ïa ki test ha ka jingim phin ïashem. Phin ym lah kiar kata, kin don ki test, kin don ki temptations, kin don ki jingeh kiba phin ïakynduh, ki thma jong ka jingim phin ïakynduh. Bad kita baroh ki dei ka nongrim jong U Blei kiba U Blei u la buh. U khlem shah ïa u Jisu ba wan shane ka pyrthei ba un ïaid na ba suk, u la rung ha ka jingeh kaba kiwei kim lah rung. Bad wat lada ma ngi mynta ngi don ha ka jaka kaba U Blei u la pynsuk ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingpynim. Tang da kaba ngi shu ngeit ha u Jisu Khrist ngi ïoh ïa ka jingpynim. Tang ba ngi shu kylla mut ngi pdiang ïa ka jingïap, ïa ka jingmihpat, ngi ngeit ïa ka snam ka jong u Jisu bad ngi pdiang ïa kata ba U Blei da ka snam u map ïa ngi, ngi ïoh ïa ka jingpynim, ka suk katta katta. Hynrei ynda ngi la ïaid bad U Blei ngi dei ban tip ba ka don ka diengphna. Ki don ki diengphna kiba ngi hap ban bah. Phim lah kiar nangta, kata ka dei ka nongrim Blei. Long shai kata, long prepare kata, long kmen ruh. Suk lada phi tip lypa. Ynda ka ïakynduh jingeh shuwa kane, dei kaba ngan hap ban ïaid, na ka daw ngan ym da pynshong nongrim eh ïa ka jingim ha kiei kiei, la nga ïakynduh ïa ka jingeh. Ka dei ka rukom im, ka dei ka jingim Khristan kaba ngi hap ban ïaid. Bad ba ngin ym sahkut hangto ngin jop ïa kawei ka jingeh hadien kawei ka jingeh, bad katba ngi nang ïaid, ngi nang pass ïa ki test, kata ka nang don ka jingkyntiew, ka promotion ïa ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw nga la pyni kane ka nongrim ha ka voice message kaba la dep, ba kaba 813. Mynta ka sngi ngin ïa poi sha kane ka voice message kaba 814, ngan pyni sa ïa kawei ka nongrim ha kane ka por. Lehse wat leh sngew ngan pynkynmaw biang ïa phi, kine ki jinghikai ki dei kiba nga la hikai bha ha ki snem kiba mynshuwa. Bad mynta nga kwah ngan repeat ïa ki da kaba nga review biang ïa kine ki jinghikai. Bad ym dei ba nga kren da kajuh ka rukom, lehse ngan wanrah ïa ki nongrim ki juh hi, tang ba da ka jingshai bad da ka jingsngewthuh kaba kham janai, kaba kham bha shuh shuh. Phi, kane kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi, kaei pat ka nongrim shakri Blei kaba ar kaba ngi dei ban tip ha ka jingim jong ngi. Nga lap ïa kane ba lada ki briew hi kim sngewthuh ïa kine kiba nga kren, ngan ong beit, phin jynjar, phin kulmar, hooid kata ka dei ka ktien, phin kulmar thlim ynda phi shakri Blei. Lada phim tip ïa ki nongrim Blei. Ka nongrim Blei kaba ngan kren ma nga mynta ka sngi ka dei, haba phi shakri ïa U Blei, U Blei u ju sdang na kiei kiei kiba rit. Kata ka dei ka nongrim Blei. U Blei ynda u leh ei ei ha kane ka pyrthei, um ju leh na kaei kaei kaba khraw. U sdang na kaei kaei kaba rit, na kaei kaei kaba bym lah kam, na kaei kaei kaba bym i myntoi, kaba la ñiewbeiñ da kiba bun. Tau dei Blei. Ïa kata ruh ngan buh ba ka dei ka nongrim. Ka dei ka nongrim kaba phim lah phin pynkylla ïa kata lano lano. Ka dei ka nongrim Blei kaba u la buh, ba U Blei hi haba u leh ei ei ha kane ka pyrthei, u sdang na kiei kiei kiba rit. Na ka bym don ei ei, lada phi pule kitab Genesis, ka Baibl ka ong U Blei u la thaw ïa ka pyrthei. Ka pyrthei ka long kaba suda, ka dei kaba don kaba, mo, kaba suda, kaba long thylli, ka bym don ei ei. Bad nangta U Blei u thaw ïa ka pyrthei na bym don ei ei. Phi, kata ka dei ka nongrim. Lada phi ïoh ïa kane ka nongrim, kan pynsngewtynnat ïa phi da phi shakri Blei. Wat leit mut ba U Blei u thaw na kaei kaei kaba la don, u thaw na kaei kaei kaba khraw, u thaw na kaei kaei kaba phi la don. Nga kren beit ïa kane mynta ka sngi ba U Blei um sdang nangta. Um ju sdang nangta ïa kaei kaei ruh. Lehse ngan pynkynmaw biang ïa phi ïa kaei kaba nga la pynkynmaw la bun bun sien. Lada phi peit hi ïa kaba dei na U Blei wat ha kaba long, ha kane kaba long materialistic, kane kaba kynja pyrthei kynja doh ruh, kaba dei na U Blei, ym ju don kaei kaei kaba jia na kaba khraw. Ka jia na kaba rit, ka sdang na kaba rit. U briew, shuwa ba un long briew, u sdang na u symbai, symbai ba rit. Bad ba utu u symbai u don ha ka briew. Bad ba utu ka briew ka pun utu u symbai ka sa kha. Na ka kha kam kha ïa u ba la rangbah, ka kha ïa u khyllung ba dang khyllung. Ka sdang na ba rit. Ki mrad ki mreng, ki sim ki doh, baroh khoit, ka sdang na ba rit. Ym ju don kaba sdang na ba heh. Ym ju don. Nga da buh da kata ka ktien kaba kham eh. Ïoh ïa kane ba nga kren. Ki dieng, ki siej, ki syntiew, ki phlang, ki jhur, ki ñiut, ki ñier, baroh ki sdang na ba rit, na u symbai, na ba rit. U dieng bah uba phi ïohi um sdang na u dieng bah. U sdang na u symbai, u sdang na ka jingthung ba rit, bad na u jyntang uba rit, bad u sa sdang ban heh. Kata ka dei kaba phim lah ban pynbakla. Phim i ba la pynbakla mynta ïa ka pyrthei. Bad ngi poi katne ka jingeh ba ngi ai dawai ïa ki jhur kiba ngi bam, ba kin heh kloi, ba kin kham heh. Ngim lah shah ban ap haduh ba kin da heh da ka jingbuhbeit jong U Blei. Ngi ai da ka dawai. Ngi inject ïa ki soh, ngi inject ïa ki jhur, ngi inject ïa ki syiar, ïa ki sniang. Bad ngi bam ïa kata, bad ka la long ka jingpang kaba hiar katne sha kane ka ri ka jong ngi baroh. Ka dei tang na kata ka daw ngi pynkylla ïa ka jingbuhbeit ka jong U Blei. Phi pynkylla ïa ka nongrim. Ynda phi pynkylla ïa ka nongrim, phi poi beit, kan poi beit ïa ka jingeh. Lah ban ong noh, lada ngi pynkylla ïa ka nongrim jong U Blei, ngi thaw hi ïa ka jingeh. Ngi invite, ngi khot ïa ka jingeh. Bad mynta phi, ka pyrthei ka khot ïa ka jingeh. Ki bam ïa ka cloning, ki bam ïa ki doh kiba shu clone. Bad nangta de ki leh ïa ki kiba shu kloi beit. Shu kwah ban thep ha oven ban pynkhluit ban bam. Bad ngi lap ba kata ruh dei kaba sniew. Ngi kwah ïa ka ban leh kloi kiei kiei, ngi kwah ba kan jia kloi kiei kiei. Kaei kaei kaba phi kwah kloi, kaba phi kwah ba kan long noh, ka shah ïalam sha kaba mynsaw. Phim lap ba phin da kyrkieh lade haba phi ïaid, ha kaba phi dei phin ïaid da kaba suki jaiñ, hynrei phin mareh. Phi lap ba phi jynthut, ba phi ur, bad ka jia ka jingmynsaw. Bad phi i ki kali, ynda ba ki la ïa kyrkieh, ynda ki la ïa mareh, ki kwah kloi, ki ïakynduh ïa ki jingtyngkhuh bad ki accident kiba bun. Namar ka jingkyrkieh ba ngi kwah ban ïoh noh, ba ngi kwah ban leh noh. U Blei um long kumta, U Blei u long suki jai, U Blei u don la ka por, u don la ka jinglong kaba jai jai, kaba phim lah ban pynkhih ïa U Blei da kaei kaei. Te ka daw nga kren shuwa ïa kane ba phin sngewthuh ïa ki nongrim Blei. Ynda phi peit ha ka jingïadei bad kaba kynja mynsiem, phi ïohi ne em ba U Blei ynda u mut ban leh ïa kaba khraw ha kane ka pyrthei, u la jied ïa ki briew kiba na ka culture, na ka rukom, na ka background, na ka jinglong jingim kabym i myntoi. Ngan shu shim nuksa khyndiat khyndiat ha kane ka por. Phi peit, ynda U Blei u mut ban pyllait im ïa ka ïing ka jong u Jakob, u shim ïa u Joseph, u khynnah samla uba dang rit 17 snem. Pyni ka vision, bret ïa u sha Egypt. Pynïaid ïa u kumba katto katne phew snem, ban leh ïa u, ban pyni ba U Blei u lah na kata kaba phi ñiewbeiñ, na kata kaba ki hynmen ki ñiewbeiñ, ki kmie ki kpa ki ñiewbeiñ. Nangta ban pynïeng ïa u Joseph ba un kylla long u kynja prime minister ha Egypt, bad ba un kylla long ka jingïarap pat ïa ka ïing jong u Jakob bad ïa ki hynmen ki para ki jong u. Lada phi pule, U Blei u leh kumta barabor. Na kaba phi ñiewbeiñ, na kaba rit, na kaba myntoi. Peit ïa u David. U dei uba phra na kaba shipara. Khlem khot ïa u wat sha ka ïing kaba yn sa jied syiem hadien ba U Blei u kynriah noh na u Saul. Bad u ong ïa u Samuel, leit sha ka ïing jong u Jesse, ngan jied syiem na ïing na pdeng ki khun shynrang jong u. La pynkhreh baroh hynñiew ngut ïa ki khun shynrang jong u Jesse. Ïa u David la buh shalom bad ki langbrot, u dei uba dang khynnah rit, u bym myntoi, na ka bym myntoi, na kaba dang rit. U Blei um shah ïa kaba phin ñiewbeiñ ïa kaba rit. Um shah ban pynsleh ïa kito ki hynmen baroh hynñiew ngut. U Samuel u phah khot ïa u David, u para uba rit tam. Bad mar shu wan ma u, U Blei u ong, dei ïa une nga jied ïa une, namar nga nga dei U Blei uba don kane ka nongrim. Ngam jied ïa kaba heh, ïa kaba khraw, nga jied ïa uba rit. Nga kwah ban pyni ba lada phi ñiewbeiñ ïa kata kaba la ñiewbeiñ da u briew, ka dei kaba la ñiewkor da U Blei. Ïoh ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Ïoh ïa kane ka ktien namar ka kordor ka donkam palat kane ka ktien ha ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Blei. Ngi bakla mynta ba ngi shakri Blei. Wat ha kine ki jingshakri kiba ngi ong kiba kynja mynsiem, ngi ñiewbeiñ ïa kiba kham bieit, ïa kiba kham duk, ïa ki bym da paw. Ngi kham ïa beh ïa kiba nang bastad, ngi kham ïa beh ïa kiba riewspah, ngi kham ïa beh ïa kiba kham lah, ngi kham ïa beh ïa kiba kham pawnam. Bad ngi neglect, ngi ñiew beh, ngi ignore ïa kito ki bym lah, bad ngi poi ka jaka kaba eh. Namar phim ïohi ba ha ka Baibl U Blei u la thep ïa kaei kaei kaba khraw ha kaba ñiew beiñ, bad u sei nangta ban pynlong kaei kaei kaba khraw. Sha kane ka pyrthei, lada phi peit ïa u David, phi peit ïa u Joseph, phi peit ïano, lada phi peit ba ïa u Zerubbabel. U dei uei u Zerubbabel? Um dei uei uei ruh, u dei u briew ba long riew madan, riew pyrthei. U Blei u la khot ïa u, u la pynim ïa u, u la sait ïa u, u la shim ïa u, bad ka don ka por kaba, ka don ka jingbishni ïa kaba la pynïeng pat bad la ïaleh pyrshah, la pynsangeh haduh 16 snem ïa ka ban tei biang ïa ka temple. Namar kim lah shah ba u Zerubbabel un pynïeng ïa kane ka temple. Bad U Blei u jied ïa u Zerubbabel. Lada phi pule ïa u Zerubbabel phin sngew lyngngoh ba U Blei u ong kumne, to ngan pule kitab Sekhariah, lehse kum ka jinghikai kane ka por ba phin sngewthuh. Ngan shu pule kawei ka dkhot kaba ngi ïa tip lang baroh. Katto katne tylli ki dkhot. U ong kumne, Sekhariah lynnong 4, ka dkhot kaba 6, u ong: Ynda kumta u la ïathuh bad u la kren, u la ong, kane ka long ka ktien U Trai ha u Zerubbabel, ka da ong, ym ïa da u paid ïapom lymne da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Trai ki paid. Me me long uei ko lum bakhraw ha khmat u Zerubbabel, men kylla madan bad un pynmih ïa u maw ha ka khlieh da ka jingrisa, ka jingaiei, ka jingaiei to kan long ha u. Bad ka ktien U Trai ka la wan ha nga, ka da ong, ka kti u Zerubbabel ka la seng ïa kane ka nongrim jong kane ka ïing, ki kti jong u kin pyndep ïa ka, bad men ïoh tip ba U Trai ki paid u la phah ïa nga ha phi. Sngap, u ong kumne, dkhot ba 10: Naba uei uba la ñiew beiñ, sngap, uei uba la ñiew beiñ ïa ka sngi jong kiei kiei kiba rit? Nga ju sngewtynnat ïa kata ka dkhot palat palat ha ka jingim jong nga. Mano ba ñiew beiñ ïa ki sngi jong kiei kiei kiba rit? Phi tip, ha ka por kaba u Zerubbabel u mut ban pynïeng ïa ka temple, phi ïohi ba u la pynïeng bad u dei u briew bym don ei ei ruh em, bad la ñiew beiñ da kito ki Jiw ha kato ka por. Kata ka jingñiew beiñ ïa u Zerubbabel bad ïa kito kiba mut ban ïa pynïeng ïa ka temple, namar ki la ïohi ïa ka temple ka jong u Solomon kaba khraw. Bad ki sngewthuh ba ka long kaba eh ban tei biang kat kato ka temple kaba la pynjot da u Nebukhadnessar. Bad ka don ka jingñiew beiñ, bad ka don ka jingïaleh pyrshah, ka don ka jingïaïeng surok, ka don ka jingïaïaid pyrshah ïa u Zerubbabel bad ïa kito kiba mut ban tei. Bad la delay kane ka kam, lada ngam bakla, haduh 16 snem. Tang namar ba ki ñiew beiñ ïa kiei kiei kiba rit, la pynsuki ïa ka jingtrei ïa ka ban pyndep ïa ka temple. Ïoh ïa ka jinghikai mynta ka sngi. Da phi bakla ïa ka rukom ïohi ka jong U Blei bad phi ïohi da ka rukom briew, yn delay ïa ka kam ka jong U Blei. Phim ïohi ba la ñiew beiñ ïa ki briew kiba U Blei u pynsleh, ïa ki briew kiba U Blei u khot, ïa ki briew kiba U Blei u pynïeng. La ñiew beiñ namar ba la peit ïa ki. Don lei lei kine ki sngi nga ïohi, don ki briew kiba ong ba lada la pynïeng ïa kito ki briew kiba khlem jingpule, kiba khlem, nga kwah ngan ong ïa phi, ngi sdang ban wan da ka academic kaba kynja pyrthei sha ka kam ka jong U Blei. Ban ngi pyrshang ban burom ïa kata, ban pyrkhat ba kita ki lah ban pynïeng. Haei phi ïohi na ka Bible lane wat haduh ka history jong ka church ba U Blei u pynïeng ïa ki briew? Ngam ñiew beiñ, ki don ki briew kiba khraw kiba U Blei u pynïeng, tang ba u ïalam sha ki, sha kiei kiei kiba rit. Uei u briew ba khraw? Martin Luther u dei uwei na ki briew kiba khraw. Hynrei phi ïohi U Blei u slide lut ïa kiei kiei baroh, ba u hap sdang na ba rit, na bym long ei ei bad ba sa khraw. Te ka daw lada nga kren ïa kane ka nongrim Blei, ka lah ban pynmong ïa kiba bun ruh. Namar lada phi peit hangne ïa u Zerubbabel, U Blei u ong, uei uta uba la ñiew beiñ ïa ki sngi jong kiei kiei kiba rit? Wat ñiew beiñ ïa kiei kiei kiba rit. Wat ñiew beiñ ïa ka jingsdang kaba rit. Wat ñiew beiñ ïa ka um pohliew. Wat ñiew beiñ ïa ki um shidrop. Wat ñiew beiñ ïa kata, namar kan sa pynlong ka duriaw ba heh. Namar ka nongrim Blei ka sdang na ba rit. Nga dang shu dep kren ïa ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 47. Kumno ba u Esekiel u ïohi ïa kato ka um kaba mih, ka um pohliew ba mih na ka temple, ba ka tuid shabar, na ka mih na ka temple, ka tuid shabar ka kylla wah, bad u hap ban jngi haduh bym lah ban jngi, ka poi sha duriaw, ka leh kiei kiei kiba khraw ïa ka duriaw, ka pynkhiah. Balei? Namar U Blei u sdang na ba rit bad ka tuid sha kaba heh, ka poi sha ka duriaw, ka kylla long ka revival kaba khraw. Nga kwah ba phin nang ïa kata ka lynti Blei. Wat wat bakla na kane. Wat leit pyrkhat ba phin shakri Blei ba ngin ïa sdang na ba heh, ba ngin ïa lum kumba 200, 300 ngut ki briew lane 20, 30 ngut ki nongïalam, ba ngin ïa ïeng, ba ngin ïa pynïeng ïa ka balang na ka jingshakri Blei, ba ngin ïa sdang ïa kata ka jingtrei. Wat leit mut ba ka long kumta. Kata kam dei ka lynti Blei. Ngi bakla mynshuwa ba ngi mut kumta. Nga ruh nga bakla ba nga mut kumta. Lada nga shu ïathuh ïa phi, nga ruh mynshuwa nga mut ban sdang kam U Blei, ban trei kam U Blei katkum ka jingkhot jong U Blei. Nga tip ba U Blei u khot, nga pyrkhat ba ngin da ïa bun, ngin da ïa lum lang shibun ngut, ban ngin sa ïa sdang, ngin ïa canvass, ba ngin ïa wad briew, ba ngin pynïeng. Em, kam dei kumta. U Blei lada u khot hi u sdang na bym don ei ei, na ki briew ki bym lah leh ei ei, bad u kwah ba un ïoh burom nangta, ba un pynlong na ka bym long ei ei ba kan long ei ei. Bad hangta ngin ym ïohi ïa ka burom briew, ngin ïohi ïa ka burom Blei. Wat leit mut ba U Blei un sdang na kaba phi don 2 lak, 10 lak, 20 lak. Un sdang na ka shi tyngka. Peit, lada ngan shu pyni ïa phi, u sdang na ka Esther. Ka khun swet ban pyllait ïa ki million ki Jiw. Na ka kynthei briew, na ka khynnah samla, kaba bhabriew, tang ba kaba khun swet, kaba ym don kmie don kpa, kaba la shu adopt ïa ka da u Mordekai. U Blei u sei khnang da ka Esther ban pyni ba U Blei u lah te ban trei na kaei kaei kaba rit, na kaei kaei kaba la ñiewbeiñ. Peit ïa ka Ruth kaba la ïap lok, ka nong Moab, kaba ym don jingkyrmen. U Blei u sei ïa ka ba kan leit poi sha Bethlehem, bad ba kan shongkha bad u Boas, ba kan ïakynduh bad u briew ba khraw hapoh ka Bethlehem, bad ba na kane ka longïing ba un mih u Obed, bad u Obed u pynmih ïa u Jesse, bad u Jesse u pynmih ïa u David, bad u David u pynmih ïa u Jisu Khrist. Ha ka doh, na ka briew kaba la ïap lok, na ka briew kaba ym don jingkyrmen, lada phin peit na kaba poh syndon, ba kata ka dei na ka Rahab la pynmih ïa ka lineage lane kata ka jinghiar pateng kaba phim lah ban mutdur, wat u Jisu hiar pateng nangta. Ka dei kiei kiei kaba ym lah pdiang da ka rukom briew, da ka jingmut briew. Hynrei U Blei u don la ka nongrim. Bad kata ka nongrim ka dei ba U Blei u sdang na barit, na kaei kaei kaba ym myntoi, bad na kaei kaei kaba la ñiewbeiñ, ñiewpoh da kiba bun. U sei nangta. Te ka daw nga kwah ngan kren ïa kane ba phin ïoh jinghikai. U Jeremiah, lada phi peit, u ong syndon hangta, Trai, me khot ïa nga, nga dang khynnah, ngam lah nga kren. Blei u ong, wat leit ñiewbeiñ ba me ong nga dang khynnah. Ngan kren ma nga, ong Trai. Ngan buh ïa me ba men long u nongpynïeng bad u nongpynkyllon, u ban thung bad u ban rat. Bad me ngan kren sha kane ka jaitbynriew. Naduh ba u dang khynnah rit. Blei la jied ïa u Samuel. Naduh ba u dang khynnah rit, u pynkyllon ïa kiwei pat kiba khraw. U la weng noh ïa u Hophni, u Phinehas. U la weng noh ïa u Eli. U buh da une u khynnah rit ba un ïeng. Na kata ka daw, phin peit na ka Baibl, U Blei haba u mut ban pyni sha ka pyrthei ka jingkhraw jong u, u jied na ka jaitbynriew Israel kaba rit tam na ka jaitbynriew, na ka area kaba rit tam na ka jaitbynriew kiba duna tam, kiba rit tam ha ka pyrthei, ban pynkylla khongpong ïa kane ka pyrthei haduh mynta ka sngi. Bad ïa kata ruh don ki briew ki bym pat ïohi ïa kata ka nongrim Blei. Wat leit mut ba U Blei un pynkylla khongpong ïa kane ka pyrthei da ka ri America, da ka ri Russia, da ka ri China, da ka ri India, em. Un pynkylla khongpong ïa kane ka pyrthei ïa ka jingpyrkhat jong ka baroh da kaei kaei kaba rit, ba kata ka dei da ka jaitbynriew Israel. U la da jied khnang da kane ka jaitbynriew kaba rit ban pynshad lyngwit ïa ka pyrthei, katkum ka Baibl ong kumta ba ka jaitbynriew Israel ka dei ka khuri pynshad lyngwit pyrthei. Phim sngewtynnat, phim sngewbang, phim sngewskuin ban pyrkhat ïa U Blei ba u don kata ka nongrim. Nga ïa lade marwei nga skuin, nga pyrkhat ïa kane, nga ainguh ïa U Blei ba u jied kum ïa ngi ki briew ki bym myntoi, ki bym ler, ki bym don jingkyrmen shuh, ki imlang sahlang, kiba la ñiewbeiñ ha ka society, ha ka family, ki long ïa long sem. U Blei u la jied kum ïa ngi ki briew ki bym don ei ei, bad ngi la shem ïa U Jisu Khrist, bad na ngi u pynïeng ïa kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur, wat lada ngam da ong eh ba nga da paw haduh katta, hynrei nga sngewnguh palat ïa U Blei ba u pynlong kumne kumba nga long, ba ngan ïoh ban long ka jingkyrkhu ïa ki katto katne ngut ki briew. Kata ka dei kaba khraw palat kaba nga shem. Bad na kata ka daw nga shitrhem ba nga kren ïa kane ka nongrim Blei, nga ïeit nga lap ba kane ka dei ka nongrim Blei. Ynda U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u wan ban kha ïa ka jingoit, bad phi ïohi la ñiewbeiñ ïa ka da kiba bun ba kim treh pdiang ki Jiw haduh mynta ruh ki duh ïa ka jingpynim, ma ki ñiewbeiñ ïa ka jingleh ka jong U Blei ba u phah ïa U Jisu ba un shah ïap, ba un wan kum u khyllung ba un shah ïap. Ba ki pyrkhat ba un wan kum u syiem uba khraw, uba don burom, uba don bor, ba un synshar. Haduh mynta kata ka dei ka conception kaba don ha ki Jiw kaba bakla, ngan ïathuh ïa phi. Kaba ki duhnong bad ki da duhnong ïa kane. Bad ainguh ïa U Blei ba ngi ngi pdiang ïa U Jisu Khrist kum u Messiah, uta uba la wan kum u khyllung, ha ka jinglong duk, u bym don jingmyntoi, la sympat, la lehbeiñ ïa u kum ka langbrot sha ka jingpynïap. Ngi ngeit ïa u bad u dei ma u u Messiah uban sa synshar ha kawei ka por. Namar ka nongrim Blei ka dei, U Blei u sdang na kaei kaei kaba la ñiewbeiñ. Lada ngan pyni phi sa kawei. U Blei, haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u wad ïa ki briew kiban sa pynïeng ïa ka balang. U jied da kham bun da ki nongtong dohkha. U jied da u Petros. U jied da u Ïoannis. U jied da u Jakob. Bad nga duwai ba U Blei un plie ïa kata ka jingshemphang jong phi ba phin ym ñiewbeiñ ïa lade, ba phin ym ñiewpoh ïa kaei kaba U Blei u la jied la khot. Tang ba phi hap ban sngewthuh ïa kane ka nongrim. Ngan sa bteng biang ïa kane ka jinghikai namar ka por jong nga mynta ka la jan kut artat. Ka la poi 26, 27 minit. Ngan sa bteng ban hikai biang ïa kane khyndiat. Ma nga ïohi ba la pynbakla ïa ka jingshakri Blei haba ngi ïaid lait ïa kane ka nongrim. Bad kata ka nongrim ka dei ba ngi ñiewbeiñ palat ïa kaei kaei kaba poh, ïa kaei kaei kaba rit. Nga ju sngewtynnat ïa ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 15. Da phin pule na ka dkhot kaba 19. Ka don ka kyntien kaba U Blei u ong, lada men wan phai pat sha nga, men ïoh ïeng khmat jong nga. Bad lada me shim ïa kata kaba, mo, ïa kata kaba kordor na kaba poh. Lada me nang ban shim ïa kaba kordor na kaba poh, men long kum ka shyntur jong nga. Men jop, ngan long lem bad me, ngan pynim ïa me, ngan ïada ïa me, ong U Blei. Lada me nang ban shim ïa kaba kordor na kaba poh. Wat ju ñiewbeiñ ïa ki briew kiba bakla. Wat ju ñiewbeiñ ïa ki briew kiba kyllon, ki bym lah, kiba ïaid bakla haba ki pyrshang ban shakri Blei. Wat ju ñiewbeiñ ïa ki. Phi dei phin ïohi ba ki don ei ei kaba khraw hapoh jong ki, hynrei ki don la ka jong ka jingtlot. Bad lada ngi nang ban shim ïa kata kaba kordor na kita kiba tlot, na kita kiba bym lah, phin sa ïohi ka don kaei kaei kaba khraw. Sngewsih ba ngan ong ba ngi khlem ïohi kumta. Da ki briew ki bakla ngi ïohi beit ka jingbakla jong ki shirta, ba ngim treh pdiang shuh ïa ki. Da ngi ïohi ba ki briew ki leh kiei kiei ki bym dei, ngi bat beit ïa kata bad ngim treh shuh ïa kata. Ba ngi poi ha ka jaka kaba eh. Hynrei U Blei u kren ïa ngi ha kane ka por. Kane ka lynnong kaba 19 ka jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 15 ka jong u Jeremiah, ka dkhot kaba 19. Ka dei kaba U Blei u da kren sha ka jingim jong nga. Ba lada me sngewthuh ïa kane ka nongrim ban shim ïa kaba kordor na kaba poh, men long kum ka shyntur jong nga. Ha kiwei ki kyntien, ngan buh ïa me kum u nongkren, kumta spokesperson jong nga, uban kren sha ka jaitbynriew. Ngi kwah ba U Blei un pyndonkam, hynrei ngi ñiewbeiñ ïa ki briew. Ngi kwah ba U Blei un kyrkhu, hynrei ngi ibeiñ, ngi leh, ngi bat nud ïa ki briew. Bad ngi khlem nang ban shim ïa kaba kordor na kaba poh. Nga duwai ba U Blei un plie ïa ka jingshemphang jong phi mynta ka sngi. Ba haba U Jisu u bsa ïa ki 5000 ki briew, u la shim na u khynnah rit ïa ka jingbam kaba rit, kaba la tyrkhong. San tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. U khlem ñiewbeiñ ïa kaba rit. U la sam ha ka kti jong ki synran markhyndiat. Bad ki synran ruh ki khlem ñiewbeiñ ïa kaba rit. Ki la pyntreikam ïa kata bad ka la kylla long ka miracle, la multiply, la pynroi ïa kata kaba rit ba kan bsa ïa kiba bun. Ïoh ïa kane ka nongrim naduh mynta ka sngi, khnang ba phin lah ban ïaid shakhmat ban shakri ïa U Blei. Ngin ïa duwai. Ko Pa, kane ka por, A Blei, nga ïeng nangne. Nga sngewnguh palat ba me hikai ïa kane ka nongrim, ba ngi dei ban ym ñiewbeiñ ïa kiei kiei kiba rit, bad ba ngin ym ban sdang na kiei kiei kiba rit. Ba ngin ym sdang na kiei kiei kiba khraw, ngin sdang na kiei kiei kiba rit. Phin sa ïohi U Blei un pynroi bad un pynlong kaba khraw ha kawei ka sngi. Ngi ai lut sha me ka burom, ko Pa. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.